Khublei shibun pi baro ka Shlem Nongsaiñ Hima ka ai Khublei Khristmas ka basuk ka Khristmas ka bakamen bat ka badap da ka jikermen pi baro kinang shnong ni kermen bakane ka Khristmas kan manra ya ka jiksuk ka jikermen bat khantam ya ka jikya happy wepi we badru ya ka yeng kesem ka jong pi baro ni penpau ki jiksong pi baro ki prakrshan ka kot khobor badru ya ka YouTube channel sai sien pat ka Khristmas ka basuk ka Khristmas ka bakamen bat ka manra ya ka jikermen pi baro ni kwaru ban pentep shapi baka Shlem tre ka Nongsaiñ Hima kan khang na do ka arpsau turik nopra arjar arpsau bat an plepan haka khandai turik nopra arjar arpsau bat ya ka kot khubor an sap mi biang na do ka lai ho turik nopra arjar arpsau Khublei shibun ya pi baro na ka management bat ka editorial team